Ha ka por ba phi thaw ïa kane ka jingrwai, ka long ka seng VPP ka da phah ktien sha phi ban da thaw kyrpang ne ka dei na ka mon sngewbha ka jong phi? Em, ki don katto katne ngut ki dkhot jong ka seng VPP hi. Ym dei na i Bah Ardent ne nang no no, ki wan sha nga ki ïa phah ïa kata ka. Nga pat ba dei nongthaw jingrwai ïa baroh khoit ki party. Ym dei tang jong ka VPP, baroh haduh ki candidate independent. Nangta ki baroh khoit ki jingrwai election la kumno kumno da ki hajar tylli. Nga thaw kumjuh hi ïa kato ka party, nga ïaroh katkum ka nongrim jong ki ïa kato ka, la ka jong ki ngam ju noh shiliang. Te kata ka jingphah wan thaw jong ki ruh nga shu wai nga ba trei kine ki jait kam long kumba ïa ba bylla mo lah ban ong. Te nga shim da la ki la ïa nga ong nga to ngan thaw. Ngam poi pyrkhat hi ruh ba kane ka jingrwai kan long kumne kumba ka long mynta te. Nga thaw kumto shiphang 20 minit. To nga la pyndep nga la. Te hadien ta nongtrai kan sa sawa hi tang ha Nongkrem ka jingmut jong nga namar nga shna da ka ktien Nongkrem shatei mo. Kaba nga mut kyrpang tang ïa Bah Ardent hi marwei kein. Hynrei ngam poi pyrkhat bad nga lyngngoh ba kane ka jingrwai kan pluh haduh kane kane. Te tip na kaei ka daw ngam lah ban tip. Nga trai lei ka bor mayan jong U Blei lehse kaba lah ban pynlong kumta te. Te map ïa nga lada nga lah kum pynkheiñ ïa ka kyndon jong ka government lehse lyngba ka jingrwai jong nga mo. Ïoh ka don ka jingkhang ha kane katai hynrei ngam lah shuh ban khang namar ki briew ki la ïa sngewtynnat palat ïa utu u jingrwai. Ka la pynkhih win ïa ki khynnah bapli hynrei nga trai kine ki khynnah kim tip party kim tip ei ei ki kim tip ei ei ki shu sngewkmen kumba ong i bah mynne ki la shu ïa rwai bad ka jingkmen namar ka bang ka thiang kata ka sur kata ka music ka rukom tem. Long kumba rwai mynshuwa ruh ha ka por ka don ar tylli ki jingrwai election jong nga kiba paw. Kawei kaba nyngkong eh ka dei ka jong ka NPP. Ka jingrwai jong i Bah Dang Shylla. Kato ruh ka jingrwai kaba la pynkhih win ïa ka ri Khasi baroh kawei. Kaba ong ki nongmihkhmat ki nongmihkhmut kato ruh ki ïa shad ki ïa kmen ki khynnah nong ha ïing ha sem. Tymmen ki kro skul ruh don hi kiba ïa shad. Nga trai ngan ong shuh kumno ngam nang tip pyrkhat shuh. To, kan ka shong ha ki paidbah hi ba kin jied ïa kaei kaba ki dei ban leh. Lada ba nga bakla ruh ngan ym thew. Nga sa ngam mut da ba kan poi sha ki skul lane ba kan poi sha kiei kiei. Nga mut beit tang ha kito i por election. Kan kut noh hynrei ngam poi pyrkhat ba kan dang bteng haduh kan. Smiling phi la ïoh kato ka appreciation day nang bakla nga na ka KHADC nang hynnin ne nang mynshisngi mynto? Em, kato ka dei tang ka jing, ki shu ai burom. Ïa kaei kaei kiba la leh ha ki por kiba, ka ong la ïa kaei kaei kiba nga la shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ki jingrwai. Kam dei tang ki jingrwai election, ki jingrwai shaphang ka bun jait ki balang, kiba pher bapher, nangta ki seng bhalang, nangta ki jingrwai hi skul, ki college. Kiba bun ki jingrwai anthem skul kiba nga shna. Kiba bun ba la ñiew sha ki 8000 tam ki jingrwai ki la don. Kiba nga shna. Te ki sdang tang nga sngewkmen khyndiat ma ba la ban ong na ka liang jong ki nongmihkhmat ki la sdang ban ithuh. Hynrei baroh shi katta ki shu tip ki shu ïaroh ïa ka jingrwai jong nga hynrei ban ong ban ithuh noh ïa nga kum uta u nongthaw jingrwai uba la leh bun ki kam kiba bakhraw na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew long ngi sngewduh mynsiem kein ha kawei ka liang. Te kyrmen ba nangne shakhmat mo. Bah Smiley phi tip ba ka don kane ka aiñ kaba ïada ïa ka hok ka jong phi lada ki briew ki kwah ban copy lyntem ïa ka jingrwai jong phi, phi ïoh pisa, hooid. Te kein haduh mynta ngam pat tip ïa kata ka rukom. Shu long ki ïa tem lyngngoh lyngngoh beit katba ïoh. Te kein ki bun ki channel ki bym lah ñiew shuh. Khamtam ki jingrwai Prah. Te ngam tip ki ïa kamai kito ne ki kumno nga shu sah kumne. Tang kawei bad kaba nga sngewtynnat ka long ba ka mynsiem jong nga ka kmen. Haba ki khynnah skul ki ïa shad ïa ki jingrwai jong nga tang katai. Nga dap ka mynsiem haba ïohi ba ki khynnah skul ki ïa shad ki ïa kmen. Ka wanrah ka jingïalong shitylli, ka jingïaieit para khynnah skul, ka jingklet ïa kine kitai kiba sniew. Wanrah ruh ki ïa haba ïa ka shad ïa kmen ka ïarap ruh ban pynïoh ïa ki ïa ka jingkoit jingkhiah. Lyngba ka jingrwai jong nga ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw bad nga kwah ba ngan thaw shuh ka jingrwai kaba kham hit shuh shuh ban ïa kato ka Prah ruh. Ba ki khynnah skul kin ïa pyndonkam na kawei ka por sha kawei ka por mo.